Ka sorkar jalla ka skining kong kala penbana ban khangdam shipor ya ka jalla ka arpu sautarek bar arpu santarek mentau banai kum shibenta ban khanglat ya ka jingpriang oknyang coronavirus la penbanaru bala pelaj pat ka arpu reutarek ya ki paj ba balai thien lej pet ha penbana ya ka niu mentu rang ba ban rap ka sorkar jalla ba preston ten song ulo ongru ba ka te ka jing khangdam ya ka jalla ban beteng ha penbana ya ka niu mentu rang ba ban rap ka sorkar jalla ba preston ten song ulo ongru ba ka ne ka jing khangdam ya ka jalla kan beteng biang pat na do ka arpu nyotarek barkan beteng haduk arpu pra ber arpu kendai tereng mentau benai. Ngi penpau ke jing sungu burom ye ki paj ba jong ke jelam ye la porok koi ki balaya cooperate ban ye trelang bat ka jing penmi jongi na kaliang ke sorkar ya ka oda hak wede ban ya le thma yaw ni uknyang jing pang bakla ubla jia hak leng setlak jong ke perthei barok koi bat kham tam ek ni aingu yu blame unundu ba ka e ka ba haduk mentaka klimat ka banganga kren kalong bangin pat don ka weru ka case ban ong ba kidon ge ba sha test ka ban long positif na uniu knyang jing pam ba sirke ubakta ya ka pertei jong ye barok bai tingis ngungu sumburom ye ki paj ba barok jong jela ki balaya cooperate lang bat ni kham tam e ki bor balang ki bor snong ki bor thau ki sunjuk jong ki no sunchar snong ki seng balang ki baper baro ni penpau ke jing sungu ke jing sumburom ba nadu mencisngi bangi ong ba kandon ke lockdown ki a cooperate nang ta menin ru broisni bangi ong kadon ka janata curfew ya katar ki a cooperate but haduk menak mentakasngi haka bangi ya don biang ka office ki pelong ka office de ka bangi ngi kwa na kaliang ka sorkar hadin mengilai don ya ki cingalang hapo ka jing penia jong chief minister ngila sim shu ya karai la ya sim shu ya karai na ka benda ke ni kisni buat ka we ka manga sukwa ban batayang ni kalong ba kalong so crucial ka don kam hadu kata kata menta ya ka ni kata yau barok we hadu kalai pui tori bangin pe ban penting na ba kani ka kenyang jingpang kan nom yolat ban rung hapo ka jela ka cumi te ki don ki rai jongi na kaleng sorkar ki bangim matsi ban kerpat biang si ki paj ba bro jong ka jela megala ba kin sngo ba ban burom bat ban ya trelang bat ka bor penia jong ka sorkar na ka benta bagin kiar kat bala ya ke jingwan jong uniu kenyang jingpang ba sarkai tinglarai ba nadu la syai kasni kabamut arpusau arpusandrik kan don biang ka lockdown kamut ben ong bangi bangi impose da kan ko section kum ka curfew ten rei kan ni kalong ka lockdown ka bangi kwa ban pensya cerita ba kalong ba ngin nyakit kli marwe na kamenta ka jingbit ke jimbiang na kamenta ka jingba bat na kamenta ka jing singan jong kejela jong ibrokoi kate nadu la syai kasni nudu sibit ngin pelong biang ye kan lockdown la syai bat la sisngi nang ta arpun ru tarik ngin pelaj bat ke jing pelaj pelong na kamenta ba kin ye letit ikibam gidi kat ban biang na kamenta kat tu kan yesngi nang mar bahaka arpo nyau arpo pra arpo kendai tarik ngin don biang la syai kamut nadu sibit memit arpu lai terik ndamit arpu sau terik arpu sandrik kandon ke lockdown nang ta arpu riu terik ngin pelai na kamenta ba yo don ki long ying long sen ki kwa balithit ki jingbam ki tai nang ta haka arpu nyu terik arpu pratrik arpu pendai terik kandon biang ke lockdown bat kan ni ka bengila ka mo pi kolong crucial ba kadon kamha na kamenta ka jela miklaya borok koi ba ngin pe la uta uknyang jingpang u yo nen ban sut hapo ka jela miklaya jong borok koi te kata ka banga kwa ban pensyai bat ban kerpat ru ki pai ba no song snong we puwe ya ki kime ki pa ya borok bakin skong ba ban ya trailang bat kan ni ka jing penbet na kaliang jong ka surkar te hakabe dei bat
kini kibangin pelong ya ka lockdown na kwa ban itu epi ba nadu la syai kasni ki yodo kan kham lut berkoi ki yodo kan kham berkoi hadu bangin da pentip da ku boipat ka government offices hakini kasni kan kham lut badru ha ka arpru trik ka bangila rai ka long ba kinong tre sorkar kinwan maximum kum balai 4% lada dai shispa kamut tang lai phomut kinwan bantrai haka arbrutri ka we ka bangi kerpa kolong ba la kum nuru ngi kerpa de ba ka jingalum pat ba sanmut sijrong kin sung bahaban kiar khnang ba kum ma oi pi kan lai kanu na ka jing ia kan ka transmission jong uniu jing pang wat la da ngitip ba hadu mentam padon wat ka we ka kesu ba kila don ke balam infected dan rei banya dai kata ngi kerpat ba kanum don ke gathering palat ya kasangut ka section 444 section 144 kan trekam ha borok keleng jong ke jela mekalaya nang ta susu ngi khang lu ya kini ki inter district private transport ki banwan ne ki wepat ke district lani ke ban late naga district is hasil sekiwi pat ya kaniru menta ni close down khnang ba kumo pi ban numbo haka jingma ya ki pai ba nok sok snong jong kawi ba we ke district nang ta ya kanika ngi penbet ba ya kanika transport movement ka jing penbet kalong ba kini ki private transport movement kan ya daki odd number ti ya kan ko order pinsayo na u commissioner jong transport na try la issue mentakat na kaliang jong transport pen bakin batai bahkan palat ya ka arposan hadu lai 4% na ka total ka badon ka kali hapo ka selong ban hapo ka meklaya jongi te kane ka order ka bangi ni pas mentakas ni kan num trekam ya ki security forces kenapa security forces ki medical teams ki badon duty nang ta ki pharmacies nang ta ki niki essential services ki balong mentakum ya ka koit ka khia kum ya ka landing ka MECL nang ta kum ka PHC ya ka umbam kum di nang ta kum ka PWD ka bedei bat ki kam let's say yo don ka landslide ka ni katai nang ta ki police ki armed forces ki fire and emergency services nang ta ka food and civil supply ka Shillong municipal board nang ta ka telecom telegraph and IT services nang ta ki banks bat ki ATM kita ki dei ki ba like na ka dika lockdown ka ba ka sarkar kala penbet kerpang kadon ka jingi penbet bat ki bank bat kini ki bat ka banking sector hakaba na kaliang jo ka bank ki kwa bandon ka restriction ka ba ki bu kolong ba nadu shipau biji hadu ar biji namar ba kiru ki reduce ya kani ka manpower ki bu sedu 100% bat ngiru ngi menjuri kani ba kani ka transaction kanum long su ko menswa ne kania shipau hadu ar biji man kasgi sipau hadu arbaji mo nanda ka ar ba ka transaction hapoki bank lu kan long bet ba kin pet ya tang ya ka cash deposit bat ka withdrawal nang ta ka ATM replacement nang ta ka government transaction nang ta ka remittances nang ta ka clearing of checks